thì bạn Nicholas Carl nami ni piang somai feature mi ka jing khendu jing ta ni janmit special program habidi ka World Environment Day ita sokumen sikade pi ba pi pla ini ka porzo pi ya pi aso ka to kan ni rasi kat ni na smart jing kren habidi ni ka benta je World Environment Day ti shopping poi shaprang dunia jipang naso don ban ong ba pin suma ban pin thu shai levi lesi ka jian ti jopi lesi ka jika shong di basa kateng jopi to kublai ba ban bot mo semua pemain ba yo punya kendu pi kum ni bang ini yo ban ya keren ni puson kendiat alor ni ka mat mo la ni ka phang ka bang ibu ka ta ka de ka World Environment Day ka singi ne pensai ka mai mariang ka bi jongi ti ta ka keteng jonga ka de Nicholas Jonathan Karnami ka de khon jongi kong bina khap nuot ba ti ba Mr. khap nuot di bam kwai duar play but ngasong asa apan thorba block 2 na tray kum u no high school na tray atat kum u social and eco activist na tray atat kum u host TV host dan program jong jong apa donation ka bay ya kita kalong halon kamariang hi green echoes dan ta bare kini ki program ka bangaju host ki program ki prepare la bende ki entertainment la bende ki music shows bagi program ki baju penyak di lain kita bare habai di bagani ka activism ko jonga ngalas dang kong da ka ba tray kum ta u radio jockey mo unong kren ha radio adu ko por menchua ko por madang dan hapo ka radio ulala ka bang ngalas dang ni ta program playo but hangta day wa sayo ta ka kerteng ba menit namaru ba menit udi tahu karakter ta ka radio show but kanong rim jo taka radio show hi kalong of course banten bernia di ba andai kumju ru ban so thi dia ka jing song thu jungi ha bai dei but kamariang but ke ke bakta ya ka mai mariang jungi ti hadin ka jing sange jong ka radio lala na peteng no ya ka playo pat kum ka sa seng ai ka teng ka partner sa playo club but ka partner sa playo club hi kala dei ka seng bhalang pada kwa umbu di tai kintien kapan kong ka balai sim benta ka republic di parit empat judan ki seng bhalang ne dong ki simat bene sim benta ti ba ni ngating se poi sha ti ha anyway to kendian ti shopping poi sha ta ka benta ka ba pin batai ni company ba ni ngas kwa pin ye to par kendian ye ki ji to ki be pela yo mo le se ki kinja khusna ki ji to ki ba pela yo le se ne ki nugi seng nugi ki sokar ki ba itu pi habidi bagni ka banta ka ba pi le ni pi shim ni ki kit kle ki habidi ko mariam shi itu chatang te banta habidi pat ka recognition na ka ta ka ji itu mo nga nungkong tengan nya thu hok pi ba ngam ju tre ban priang mo namar ba nga song thu ba kakam ka pat poi sa kathong nrei ki don pat ki seng ki prepare la ne ki kun hon ki prepare ki ba ju ya kwa ban ai msiam ya ka jik persang ka jonga bar kum ta akan mau nakalian jong ka deputy commissioner office nakalian jong ki bon sien ki la ju khot kerpang ban yo ban ai kita jing ko do nakalian jong ki mo happy day pat ki campaign Swat Bharat kepala dia nakalian jong ka PH department hak por ba ngayadon pendapat ki hak total sanitation campaign kaba kilalik benlek keleng tinakalian jong PH ru don ka jing yero ya kam ka bangale like ta Rotary Club of Shillong kadai ka waynya ka jing ai kusnam ka baki ai nga ti apo ka yimulan tinakta ngakan mau ya ka kot kopor mau por agba ka kateng jing ba ring don mo bang poi do replay ki ai ka jing ko do ka jong ki yang ti saki babun bangalayo nganum la nakaliang jong tourism department ro hot kadon ka bangala yo
kani ka konhon operation clean up makiru kila ai dang shen hang ni dang su dep man sem kani ka konhon ka papelong kani ka details kiru kila ai kum tau green ambassador ti kita gi kila bon ki bala sothu ya ka e ka bangale but kathong ka bangabu ahmad but yo ya kata ka jingi mat ka jing buram na kalian roki Okay, the warning and hot if warning no No. no khamso. Te habi de bi ki jingi thu na ni kita ki jing I mit sim jing ki bapher ki baphi lai thu i manta la si ban kan ma kita haban sundur itu ki momentu bi ki na ayeng da kala kim dong ban Skem te na kalian jing mes PDP la si ko mai lai de ban ai di kusai bari ni phimne la si ben long sa jing kamau ki kam ki babhai baphi la le mo. Te ko mai su thu ta si ban ni ke ga si ban pene maria mo wo environment de ka umut sandri u jele mo manos nem jule e kata ya ba ye kani ga si la right of United Nations ya ba ki prepare ho kin rakhi ni si kum ka world environment de mo te kinya aban point ni banta kani hi banta ko hi ban create awareness mo habi de ba ke environmental issues mo dalen ka United Nations ni ban I mean sim hibrio kum ye phi le se kham tam ba phi le ne kam ban ya da ya ba de ba ka jilong jaman jang mariang ni jidon sing am jungka kita gidi bentai ba kom san e ba phi le shisha ta ka kam te ban ai min sim ru sarkar ka communities mo le ne ka emlang salang ya ba la ni gibishina kum phi ha ka ba di ba ka jipne sa mariang kata gadi ka thong ka ba ka United Nations ba ni ka world environment ka bu ba kita hi ki kam gi ba ngai ba phi le kita hi mo te ban pai pat chwe banta kumi so thu ba kamariang hi kede go wei nak te jung ka bu buri ula ban ye khap kamariang buru ma mane mo ma kamariang hi kero gi jing ka bajan buri ba kamariang mo te kata hi kamariang ka ai bam ka id mo buri ka ai ka shong ka sa bi khulo siam mo ka ai ki bulan hakamo ki spa mariang kini ki dong gi jing ka bajan ba gi jing buri te hendrai ma kwa ban ban kali phi bere kan ko banta kan pa ni ka ko ba ka wa meneng la pensengen ni phi ka ba pelong phi ba pen perta ha bili ba ko ba ka ji phi le ma wei phi shilor phi perta ka ba I mean sim ka ba pelong phi ba phi perta playo ka ji phi le to habide bat ka jing sedang jong ka playo kumangal ong mene ba kadehi ka radio program Henry kayo mga sungtu siya para kata ka por ba ka radio kala along kum kata katunghong nalay kata ka katiar ka bala ban pathay lang ba ka airwaves mo but kinong snap radio iba i radio haru gani ka juk bidang don but sungtu but day lang ba kata ka kor bangala ban poi syo padba bon balang Henry kayo mga sungtu kolong ba ka isu ka bang amut ban keren la ni kamat ka bang amut ban keren lang ba kata ka program jong ka day sa pangkamarian but kalong kiki ka balong kya ti kumu pat ba un priang ko mi kata kajing keren radio la ni kan long kiki bang num so tie but yang ta bang sawan ra yuta u karakter ba manik ubade ubriu ubawan na kathan ko dong udai ulai I ya ka jingkta baka jingkala ka sun bineng bat ka jingkta ha kamarian kapala kata salon sa ka than ko dong ru ti wan siya kasor banong banyo ban pen kendit benrio iki ba da ka ba keren ha ka radio but puncong dong rim pade ban penlong ya ka playo kum ka syap jong ka jinglong tendrai ka jongi but ya kata ka dong rim nga pensyong om da ka ba nga perkat hidala de kade bangal nga sutit lengba I mai kha jong ha I mai kha jong ai de basit syong ha yudo de kto I poriap I be jonga I ki suor khat non mo I judi ketong hayo no do te ngaju senran I benlit on sayo te khat le chau I ne yo te indawan na yo ngaju I ba taya nanti kan tam dal apa ini jan golfling I kar ba I giti plastic I kar ira si yeng I sat I tha ta ira biang kayeng lagi lewet ba ba ro saya kesam ke jabo ke jaba gam to bala berat gam tai beri moy ke bala berat ke beri
tengah kali ni ya aku sing ngok me chang bali philip le amne mo kada jing bot ayu ne te yong ni nga yong kum ta ne yong ba kani kadai ka we ka jing pang ta ba sa bampong ya ka imlang sa lang ka jong Punta mo. yong ba pek kani ka plastik ki bret kai kadai ka mar ka banumput kan ta e ka marin balingan perlu bisa bantiet ya ka bangala ban recycle perkat hak ta ka jok mo damai iri tu men ru isu ila Champagne. sampang ni kata bang idang kampan penakam biang mendai mencubrat ketang mut katu kajing mut recycling kada klasu ti tengah tu kapor keng te hang ta ngaru ngasong tu ba kadukan tu ngai ki plaj ba per ibu tengah wong te kani ka de identity ku ni kata kecik peni tu upau yang ni keplayo ka bang ngikit mo ngikit gi ba ki jing thi jing dia baro te de ta pechong dong rem ya ka kum ka playo but hak lemba kata kecik penwandur jeng te playo pat nga sasutit pat ya kani kajing mut ba aman lah kayak episode after program ban yo ban keren sih ba siapa kajing ma dengan plastik but kajing don kam jongi ban yo ban pendu pendam ke plastik bat penon bangkam daka playo lo yo Balik ba poi he kata ka benta bi playo pla batai ni ka ji shan kham tam e ba pi o mi khaj bi mo song yo ha dengan pois non chi yo do kan e ngaru ku we ni ki nong song song ga ri ba e ji mo e nga ju ka ma bangi ju le yo mo do na khna ayo do itu apa ni de yo kham tam ni por yo ku menta ka e ba ja pi pong sipar ki ja ke le yong lot isipar kala yung lot asuya kan nyom ya kati mar balik kalong kabong kuwe kabong suba kasi haitu ki por ki balik ki bri kim le ya pakate era ku suba mo menta ending ai ipat menta ba kayu do hi lamba ka himamali mo mo si mi himamali kila sim khiai ka ban ben bhai ka ta ka basyang ni mau ya ka bang ya kijak menta kim don shu uno no bijikti henry habang iipan menta kala itaman si sama sendet ko do jing thamai mo kala ipo ipin she go at phili menta phini mi iban ukti te ka iga bang iipan kalong ba kamdal no jing sumare ka di phili menta ki phili menta shi phini itu ma itarat mo sha natural ni apa mo kila yong biang kila jebo biang le si sta ko ni po phini issue iga du ri ma ayu video ban ketu bi di ni benta mo hai de yudo mentang yudo langi le chi yo nong kondong pide hanong po le sing abang pide yo umsning di pide yo nong ston yo mayrang pini don tamparami prakasi khambut pini yo iyang tu ki dom ki jebo jeban ki ba kabang isai met non pe ayu pide ban keren ban kentu habi de ni kabenta ba nik pe habai di ba kenika mat bay day bat kacing thau thamai ka yudo mo kadi ki ba hap yaro nomor ba kala day kapala don kam hi mo pat ka kacing petrika mi karu kala udlong henry ka basmusi pat kalong ba sei kacing ba kli jongi kong ki nong nong lani ki nong song yo nomor ye ka ka bala penbiang larang yimsim kacing ba kli ni chu pertu be ban ong ba day mak day ka sorka na ka hima ba ka day ban pek hoi ka hima le lani ka council district council lani ka sarkar ka don kam mo ya ka jing ba kli ka ki bakin pek na ka por ka werte lani ka jing du jing pat jing pra ni kita rei kum ki pa nong song yo lani kita ki kun hun nong song yo ki don du ka jing ba kli ni ki ban ya sok tilang lala i basala jong lala i bentai la jong mo hoi lada don hi ka benta ka ba lapat la pra la du for example ngan chu IUP ka we ga nuksa pet menta ka ni ka khandai la ya ka jimpun thamai beautification ya ka khandai la kapsa wal amang la don ka kam gila ya siang de ki tile sao to ndre pinda pet menta ka thliwas sudah te menta la ong biang ba kan don biang sa kata ka renovation ka ba thamai la ni ke pen thau thamai biang pi te ke ka bang so thu hang tu ka long ba accountability kam don ti kadon kam ha ka accountability ba ka transparency kan don nakaliang jong sarkar pan nakaliang ka jing pai ba pade kata ka jing ba kli ka responsibility ban upkeep ban bu ban penne ban pensa bakan long ka ba biang ka ba bek khantam si kitha nyong kondong ru hoi nga jula juil lek chong yo sa mai dang la jul lek chong yo so yong hamonga pong la song
tinang ta keleng-keleng ngalai ya kata mo hantaru kai bang sutu kolong ba wat lada ngide kita kipat ya ka ba ta judan kata kendong rem dongi bagi lat mati long suam ka bang yong bang ngide kita kibal aku ya subah tri ka susi ka pat kata kalong tang halagi rempei tang hapo irem-irem rempei toh mo ngalatip ya kala dukan lojong henry kai baca bar dukan tengah lai nata mo kat mau mo ni le nah tigi kani ka jing long hi kapun punwan ya ka jing lesi jong upat ba but kajing ko patru ka don hi ka rukum sensyaru naman boleh ada dei ginong penyat lah ka hima ka dei la ka dei ka pa penyat dari district council ne kajing ko kolong ba tim don ka resources ban maintain ki te kataru ka bu jing e pade ba kile ye baro kin long ki ban ne ibasa ki ban biang ban bet kat kum kajing tmu bakila seng ya ka te kuma pi omne ba ne mo ka dei hi ka ba ni ki ba ni di ban sim kia kam da dei kan kita ka sarkar ni so kan selu ni ka board jung dinam sencham hi ma mo ma di ba yo du le se kham tam ni ki wi yo no kondom ka ha to jung ka benta jung ji sencha hi ma mo te le kai ba de ba ngasong ban ong phi le se hatu kam la dei ba de mo ba na kitu ki hi ma be sencha ki yo ba sing gi balum khajana mo kumlo long ken sat ken pasat le si sin arsin stio kata kama yanak sibo di jing hut kuma kolong mentang oi pi mene yo do ken sajaan o to jing tanat ba sing pi ma ba thmai kuma fi mene po kandai la tu ja tu la sama du no teng pi ha pang iki la pun thmai ni la shu e do ken jot kan ta suma re ki ban sat ban suma ban pun khut ma kata ro di ke benta jong kita di no senchar di be hatu kata kam dei kum ta ba kadi sibuk ne pi kalau bum ne kapisa ka ba pi penlut tengah juan ko sa ni mo ka national highway apa ka sukar ka thep sa achnai ka national highway klabu ya ka bha ya ka company ka ba achnai ka surok pagadi bandon ka maintenance ki happen kit ya ka maintenance ka pasan na maintenance repair ka nang sudah kila da ka sarkar ka penlut ya ka pisa da ki crore ban machnam ban thamai ban tanat ya ka yahu ka ha kiru idan ya ka ka jimba kli idan ndai tang ka jimba kli ka dei ka duty jong ki dia duty bang pandong eta ka tinong bakin maintain la ki maintain hitaladi lane ki bu ya kenja agency lane ki ai contract ya kata ka maintenance mam ta pi ong ba mdon nong sot nong che long ban khu ban lele ti kata kai ka jing ko ka bai I ka long ba sna pila sna nri Pikim follow up pat habai dia pat kamenten. Kata ka ti bang apa ban yo in fi di hang ta. Nang ta uniu pai ba ubadon nong song yo. Daladi tu umdon unum la. Hoi dapi penbiang ki kor ki bor ne pi penbiang ya ki pai ba pat ong ba pai ba pi ha ban ya le hata kedur mo ba pi kidan ki kor ha ki dukan bakin la pan khu le bentala jong Mano bam le bi baro ki kwa ya ka yo ya ka dukan bat ka phala dukan bakan long ka bakhu masu ba mano bam kwa kumbolong hayang la jong ta titang bala da ki no punya ya ka yo lani ki no sinchar ya ka yo ka hat mo ki ba julum ki khajana la kim ki pek tang ya khajana na ka leng ya ka yo ka kon handa kim pek pat kumno kin sok pat yo pat ba khanta ma bi ba ka khu ka suba tik bu jing kli ka ba bujing ya kamu kamu mer kalau mahru mentah hirong kampat kelapura tak mana mo kelapura kam tam yo no kondong lagi masih ono empat doni kun kita gijing perhat sing na mono ngan klik activity dia nomor ba kampat ka waste management ya kita kantin ka penyat ya kan nyut kampat don te pi ha kampat don hi ha kum ka benta ka ba kongsan ha ka sensyar kadar imnang salam la ka de ka sensyar kadar hima la ka de ka sensyar kadar council ne wat ka sarkar ya kan ni mentang mentang hidang suatu ba pleng am ka waste management ka dehi ka issue ka pa long part and parcel ha ba de ba governance kan to ka sensyar kadar to nga bisipin ka to ka iko pikiran nga kan mo pa hawi ka wini ibenta ka sarkar ka le mo ka lalon ka juro mo bo ka Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission mo ha like December 2000 mo kawini yung job tip sa mi ko long ba ban bha ha pwede ba kasi sanitation mo hindi ki sewage mo facilities ya ban pinya khlat ya gajibo gajiban lani ki trash mo lesing ki TV ki computer ki ban pinya khlat man kadi ko ini initiative ban
baka jurum mo ka launch ko sarkar abai de baka jurum mo kumjuru haibde baka swat bharat mo kani ru launch nang shen ne ta ka clean de mission mi mo la launch ka api ka tobo araja Harajan kasa Hatsao. yo jukte jungini bidong ko basantli ai mo kani ru ko long pa hidong ba ban snai ga le bar li e ko ha mo lani ban kataru kata ban pen khu ki jebo mo solid waste ni management kata bo film film le waste management mo lani ban hikai pa ba haibdi hygiene kajing khu lani kata ka ko ke khia ai mo te kita ko masantli ai dai ban ai pa ba kini simple talang ka bedi ban ta mo te hendrai kini buk sarkar kala de araja sam araja kharsa ya ko ban bo pa di fikini wi jing kali ayu PUE bat kumni video ba nong api pia churum seneng jung social gidong prepare wara khapso ni ngala ba nong ru haki ngala ba nong ru wara haki nong dong mo le api ngili sik district prepare mo la kalong hari kasi la kalong apo Jandi Hills mo ni ipa mana bengiya ini tisengkin ngai sangsot man pe kemariang ko bong pimane ban sedang ban keren kalau besuk ni ban sedang ai ko beli pino pi sedang ngangan mla ban sedang pasang pi mo ndinga shui benyau ndinga mle per kekam te andre new e kijing plastik ki som plastik mo hakili tisengkin te pe yang ndit kasor ki kapsor ki bangi iklen ki jap unta hatu kan ni kalau pakipinja kaya ki beri mana bar ne kadai hi kujing bang sut yu kujing ki trash nong ki try muluk Tai lo ni ka jingkli tolong interesting bah ka jingkli yung fi nomor bale lada ni pe hi commission board baki le nandu ka por Swachh Bharat mo ngan chubu chuan kong Swachh Bharat nang tapi ong itu sipang tu ka Jawaharlal Nehru etc ya ka bangi lai kan usaha menta kalau kono ti kai ka bang asung thu kalau pi kai ba ka central government ka thmu ban le kadon ka bandit ba khala pu kumdu pi pentrai kam ya ka state kata ka de ka jingkli ka bam ka juba kalong na kumui ban pek namar ba pinda pek hi na ka central government la lagi pha ini ki observers mo ban pek scheme sarkar pedeng ki trekam ni kim trekam ting ngatrai pun lagi hi kitip ya ka jing sia ka ai ba urlo Ndrei to habai di baka Swachh Bharat Mission ai ka bangan pau ka jing ro kalong ba habai di baka total sanitation campaign kata kalong banyo penyo jakalit bar mo ni ka pankhana ha man ki tewien ya kata ka jela Meghalaya hi la pan achieve almost 80-90% ka ha ka jing i jong jing tri jong ka PhD tangba habai di baka waste management te ka jing ko kalong ka bakada au ba ai ke namar balik kamtam ngasungsi ba mo boro-boro mang ya keren kan wat mangaru ya kata ngasung ba ngasung tiaw ba boro-boro hi ni pek ya ka celahi tang silo kita ko mo pi mene kino pendong ta ko sekali pi kino pendong tene keren kan benda ong nong kendong li pi tang ka sor jawai tu pi tang sor jawai hatu menta jempat la banwat kala kelenti ka babiang habi dei ba ka wisman kita ya wato ya kata kadon kidau gilong gi babun ladangi buat penia ndrei pek kum kanong son menta kayo kelanang he kasnong kelanang kamerang kelanang he ki segi usiri boy ki he mo korwat kita boy at least ya boy ban menta to kani ka jing senjam bagi lasim pakila sungthu ba pleng habakut hi kani ka kentin waste management lani ka jeb kan yut ka bangi ong kam dei shu kum kapor nan thai tu bi klau batap ki babun te ji de ni kamartan hang ni hajan ban penkelar jakat het nyut kam don jinge hatu kapor pasti ko padadon padam tu bi te ladang ikran ru kadang de te gisnem prapo haga bam padai iya taga impact jong plastik henre kat ba ka roy ka par kala nang wan ka jing buhai pat ba kala nang bun ka jing antat ka badon kam la ni ka jing sungthu jong ni ka jing sampang ha be debat kani ka benta ba atu kan yut kan kata ne kan kata klemdon ka jing ban ong kata ka jing perkhat jengai lupa tu menta ngipoi hata ka khep ba ngipoi chakadiang kan yut ngipoi chakamon kan yut chakmat kan yut sedian kan yut
Bat ngimdon gilat gilinti bentek lakam namar ba kat nang ya kisni. Gajing mi dong kenyut. Lani ki tliwing, ki yogi hat, ki karkhana gi bubun gi badon, ki bar gi matar ga bangi penekam. Menchua ngi song da kasla. Mentah nung ngini i bangi song da kasla. Mentah namar ba kador jong kasla rukla. Yo pipa. Melakuat bor. Sakaway kam desu kata ka jok bang paiba unong ho da song hasla rum lele. Ki ong bay am ko kwan sok. Pertisu. Ka pertai plastik. Perti plastik. Pi da kwa sa ye ru pin pek ba ngidon kami dai plastik. Ki song kat bangi penon kam menta ki mar ki matar ki bangi athit plastik sudah. Henry ni lada gede ka mar ka bangila pen penyak jauh te ho ke. Kapumut ngasuni gitu. Kapumut kalau ba ka problem ini ka waste management. Impoi pat shui ka bentang la da bian ka habidi pa ki jebo jeban ki plastik ki ni sengke mo. Tem tangin poi pa bentang mo ngapun kerma pa di pi pa habidi pa ka rikasi jentia mo kari ka ba e mo. Kari siya ka ba internet ika bo bri shol ai karpang ba ki briu ka ibon ka ni gidero ikari ka ba e jungi ni ma ban ni kata. Wat mangi hiru ni i ya kana chi shisha mo. Te kham tamai habidi ba kari kasih ke seorang mo balik ke winning tourism sector ni tourism tourist destination ni lama mo ya bagi babon ba ki kam tam ni ka season ke mental ki babon ba ki Indian tourist ki bon ha mo maga de ka porshich thi ki wan chini ten rai ni habai di begini ke bentang ngan pun ma ka ru ip da si ka bidi mulung susu tha wi na ki kai to jo ki seorang mo ya bo lo tho e wi ka jinwa mo ki sni bele le nyo man kan mau pa dikri seorang ki syai ki sim ki do ki senti ki skot ki badan ketika than seorang riwar ta hadu wala pelong yu susu tham dong ba sin ko ang blok ba no kata ka dau ba la si kun mau mar lawan song sesor ani ka school tu kan mau pat ka tu bla le chata ni phai biang ni phai biang iwal mangiru la si na kata jung ni nang kwa biang bani ibiang dang ngim la su bani mo nimla ru la se kibla ai kubli kinong shong le ni kinong panya shang ke seorang ngai skem kila ile shtom ni ban tengkai ban sumar ya ka chikhu ke subamo bidin mar bade ka tourism destination ngat kila ai kubli kila le ka bala ko mang i po ki news channel mo itu wini kira ba kampok mak si thai ba alam gas ka ngin ai kubli ba alam mas le se ko president jong ka Meghalaya Rural Tourism Forum mo. Niru ba nga tayo la don benta ha bidi ni ka kam. Ti hendrai kumala panpar ma iha pangapik interview la ni ngiring yu ihi bangile la ki jong hikmat. Ter. Nai do mo ko dok ong no be. Ter mar sa silpi station eng. Haki por belai mentau la de sok thamai ni ngam padi ithan. Tu i babon ki plastik ki jebok ki jeban hiro inti nama kadai ka wini tourism sector ka ba nama hatu kai kala ka bang ai ka awareness ne ta ki shai ki ba la kalong ki trash nong la kalong tourism ki numlian man bread ni jebok bang ti kai ka awareness mi la ban le ta to kani ka ri ka jongi kadi ka ri long but rala ni kwa ban compare ka jela jong ni ha ban phai ko mi ka jela ko ka skim kumu ka skim kala ka Darjeeling ru ka dei ka way ka hill station nrei ka Darjeeling ka khemla ka Darjeeling menta ka sora ka ya ha ka ju ka kom umba ka Darjeeling ka ya ka Darjeeling menta ka mat ya ka jinge ka ba krau ba na ka daw jong anyut ba menta ki la champang ba umdon la chuda kumbai namar bale ki turis ki bawan cha Darjeeling menta ki itang ikan yo jela dangi phai cha ka jela ka jumi ka sora ka dei kata ka bla pau perthai kom kata kan destination poro menta lagi pareng ru glass dangi awan blogger ki ba fair ki awan kiwan kiru ki las dangi i ka jingba krau ka ba Ahmad ni pi kawai kelong ba sistem hi ba pi pen le jengmut ya kan no ko time ban pen long kum kata ka jaka sang sori ki bangi ong
ka ai ba pihak ban song thu ka long ba pihak ban don kata ka audit lani kata ka jing tho ba kat no ki kat no ki ka jing no jong pat ba kan wan ta habau pat ba wan mangane ma phiru ukwai sikin tin tingi apa mi Iya ba. tu kwai rum dei bosong hapo kasla bosong plastik ha la than ki kon ki ti ko abam tai chips thi tui chips ki deu ki baya bam ya di ki baya lek jawan ya bam khawai bam khana layara ya kitum kitam lo jong tu la bam la di laya kawang te ha bakun ka bamut bangilek tengilek ki menyu khnya ngira ru rengkat bat ni ya ka ai ka pan wan ra ka chin penjot ya ka tu ka thai ki pat nang snong ki basong hang tu ki bala ju im ya kata ka jinglong snga jinglong sngur jong kata ka thai sora mentah ki sung thu ba kayo kawan ki hapen pediang ya kayo ka kot kawan hendrai jengwan jong kayo ka kot kawan ra lang Ya pi jo ba. ya ka coba mentah karo kom promote dia ka sora kajing pun jong ni ki saus kajing pun ki pro kalawara kajing betoy ka bakrau ba lah kayo kot kam kajam bagi samla ki yo nanong sedok hendrai hatung ilala ban perkat ne empat ba ya kayak ba batam ka bawan katon selendat ke ini de kaban ketaru Ka basni. Ka ban kata ka Maria. Ini. la da pipet benta pada ka sora he kayak nga kini ki guest house ki prepare ki badan ki dukan ki baladon silenter ka surok menta ki baya di jembang ki untuk hot kadi ka jingkur ku nadu po mau dokter ter lang yong kayak ka bangas ka bang ada so diau ban so tu balang ba hot fish na ki dukan paki dulan pil I don't know syai kata ka waste management pati Kawan haju saja. kawan ka kapai ki yang biang long kolum lang kawan biang kum ju Haju saja. haju saja. Ka si pan. Menta kalau kum ni ri ka wei ka bang sosi bah kalong bang ni hang ne ngim pot chempang kai ka nyut ni apa su tho shwa ka ai ka nyut ka dan artli ka bah ka wei kalong bampu ka baput ka wei ka bamput te ka bamput ngila pen kelas bo ladang it so thu ba kum no ngila pen kelas bo te ka biang hendra ya snong jong ngili ka de ka jas niang hap chu no Ini just ni. to kata ka benta kala ya bet Ini posi berat si khau ku ta. Nanti sengke na bono. mlele to ka put Put. hendra ya kamar bamput bat hatung ngila categorize baki kita ki judge mar bamput ki don hak ni ka jelah ka jongi kabala ban recycle bat ka bamla ban recycle pendapik ka sorahi menta kamat ka jinglen shop jong ka jing ta jong ka jabo ka jaban ka day na ki mar ki bamla ban recycle na bar don nong tam don dong simiki ka bilar ka bangidi Si push push ta. ha nga chu ainuk sa tiak ni mo ka bilar nong tam udon bilar kiat nong tam udon hendrai ya ka plastik song ka bangi song kwai song chips don nong kata Itu nak. katu ka di ka bakta cure nomor baga kan poi syaki umbam di ke jungi kan poi syaki wa gisko jungi mentah sora lada pilek so tain mamlu kadan go ke caka ka ba ngamtip ka dai baka himahi ka ai ne ka dai ka riu shimet baki ai to caka ka dai ka caka li the nyot pindalit pet yang to isang sot mo nomor baka dai halor luom Kalau lu. isang sot pen pet ba kat nu ka jinglong ko ajong ka jingi i jenga ke jungi hai be dai bat kan ka jing ma kan hot kajing bom dung slap kawan syai ka tuan syai ka lek caklau di batap marjan marpa Sata. sata di sakawiru ya ini kentin parang bang ong mechanism lani katakar kom penwandur ya katakar kom tek lakam ya kanyut lagdai nakal yang jok sarkar lagdai nakal yang jok giseng gi baper gi badon mo katu ka jinga trailang habai dei bat kani ka tma persya ya ka dingte lakam yang ngonyut kum kata ka coordination du kam dan tipin poi sya menta pe ngan ai sa pi kadon katu ka wa ka ba sya wa ka ba ne Ini push push wa ba. to Okey. te amut ben ong tang ta kani yang ni kadon katu spot sani siliang kini nok song dukan ki wan bread ya kan yun perkhat se Entamo. te kalong ka ba sungsi mo pe naman ba Kalau buat kalau ka
Sensial Snong, Sensial Tao. Kata kamu kimpek kim jungo. Kim ko, kim lah. Kitko. Kim lah. Kim lah. Kim lah, nai. Himan yang under resources. Undang resources. Undang resources. Undang resources tapi. Wa datang hapok sor ne. Pa kita bahas nong se beli. Tang bagi yo kita tambot kala biang sa gawes man. Kam dei te kumta. Lada kati ka merten, tak pas ngongu ya iki mulai. Bagi dang dei kita gi badang sebun mensi gi badang perhat nam taka ri. Nganong bo ri tam te di tam di mulai ya kata. Lo pipit sarungnya. Aku tamo. Tama chicha da ka ba perhat sapi. Ni ngila long no kumpang ni syong tmir jong karyat pi. Bat dau tau thiet ka bang idang bat galong mulai. Bat ka merten. Len di kot thui tu te long lakot. Nga cuma mo nga depi ong kamarten geng apa kana kena isya ilam wi kenja pesan ya banyak kai sih marten padon ye mana do mulai berpom ter pino si zoom don ye ini bukan ni entah bukan ni pemi isu be kata dem ter labe bukan ni dah kapan itu ni makayak malayo pan pasti mo kalau long tarkom lah no don isu so te gua piong mene PE gi ba ni ji kuma piong pi mane ru ba ni ji hateng let's say beri gi ba haba pi pe heriam ko be kali kawan kila ina start ten rei ki break gi bo na yin ji ki nala ma ki wadu wari hane hosor wari ki no hodong tang athrai lerangim la amante la kam kan saja kumta tingin sa poisiwa ten rei iki pe ki syong kali mo gi banyak ki kali ki pengipet la se pengipet ki syong hapo gi ba I lanang asta la trai ngai bagi bam chips mo lan ki bam ice cream ki bam nu ro bam ki bam kwai mo pyong phim pasti kwai ngaji ibun du sing jupeng ase supunya ni kum pinong pinum ro banong na marang ngam de ka an ban kong yaki leki hi kim su thu bur sing I bala bam no kali sebar ni na iya ra break asro kayak macam tu lah si itai pental si sekitar ada tu sila yang lain jikun tu kumita kajing tu ngatanai kadai kajing yap jongka conscience kajing start kamla banwanra ya pi kanu ban kam ko conscience lana ka conscience jong pi kam don ka no conscience la ibu la ta ka jingba kali lani kata ka mensim ka badon ya ka jingkit lani ka mensim ka badon kata ka padang im ya ka komperhat ya ka imlang salang ya ka nadong sih lani ka bonong no tiblay mo namar balay une kane ki pamli ni kani ka kam kadehi ba kata ka perkat padang ka jong ki ka bamdon ya ka jing simpang lani ka jing kata ka jing start kot ka jong ki kampat pe phang hat kam ya poi saya kata ka ai ke badon kam le saya kata jing teplan kajing start kaya jing teplan kaya la jong jing start kaya la jong namar ba kadai be kata te ba ki don be kum bata ba le yu na bread kadai kata ki le yu na bread pi te menta ba ngasdang ni ka operation green hornet ka jonga yakum kita kan ngabu jing kali le yu pet kai ka banja da ka poi kan ni gan yut hayeng ka jong pi da bu e kan ka jing kali pi balai ba pi le hang ta pin pe phang okay to ba ni Apa sih boleh? Binang di siya suka ban ko tingi apa niya nakam stand dia si kapur kami ingin melak ban sipun ko sendet pat. Kan dia. Ta. Kamu nung ka din ko ini ki. Ngalak ban po kita ka pamso. Small cleaners village in Asia ni po India la ban mo. Kadi ko ini no kanong ki thanju wa. Tingi hapan aku beli ki kanong song turu. Kalau ki rang pa kita men kan bisa rang ki kena ki kelung kena ki kromo. Kita main kikro kena ki atrelang. Boleh mula bani atrelang ki pat ki jaga jong negeri Beijing ban warna ban budi kunuk sa jong molonong boleh mula. Katahin kadai ka ba boro-boro juong. Balai kata ka jingiro jong iya ka molonong. Kacha balik no cleanest village of Asia kadan ha po dalam Malaysia. Hari ini. Balai mula dong ba ka mulai kadai ka cleanest village of India. Balai ka jaya ng mla dong, balai ka pentor ng mla dong.
balai ka makorwat ki sinong ibadan hapa ka thai makorwat yamla West Kasil yamla East Hills apa no. ka ka pair ka jing long pair ka dei ka jing mujur perkhan itu ginong sinong hang tu hot kala kan dan kiwe factors baka dei ka dead end nei le sei ka dei ka sinong ka bak kut hang tu ka dei ka sinong ka ba jingai na kiwe sinong ka mata ta Ano mi kita kita mami. Henry dapat hi man ki thiluling kila don ka jing sempang ka bajana ba habe dei pat ka jing i jong ki ya ka saw dong sokun dong ki kheng ba ka jonga ka jongi bat kata ka jing ba kli hangi hi ngin dapat ya sor kam ba ngewat hagi we kita sakawi du ka bang song thu ka long ba let's say ka jing yaro kan hap le hi shakiri real to men jong ka tu ka dong ka than ka snong ka badan ka ba kilala pusok thit ha ki pateng kat bagi nang wan ya kata ka jing sempang bakat no kalong ka bakordor ban sumar ya kan ka may mariang ka jungi namar kadai ka nihi ka ban basa kadai ka nihi ka ban ri ban sumar kadai ka nihi ban manra yo ko kot bat kata ka jing sempang ka jungi hi kala no pun sai so eki manta hot kadang ka setup ka ba pair namar hang tu kalong ka snong kalong ka ba hapdeng ka klaw ka tap ka ba internet ki wa ki sko jimne hendrai kai ba ipat wat hasor kumya kata la ban ulong kidang kisnong kibala ban le garisa koloni kala persyang kajayau ru kala la persyang se kumta ter kiwe kisnong kidang titang ba kai ka bangas nong thu pat kalong ba katu ka jing raikut ba ka jing scam jing mo jing berkat jong kinong jong snong kadi ka wei ka palala eki bakin Kapelong. banne man penne hendrai da ka baburam pat eki mentangan hapung kane wei bentang ba kiru ngangek scam kimat ya ka cengek ka bakrau ya ka ngim kampau perthai lani ya ka ba lesi kalong ka bari ka ngimtit kalong ka jing ban shop jo kan yut piamut ka bakai ka jing wan ju pat ba ba yu ka jat man ka sngi hang te hiru ki dia itu yu jing ba mi ki dia te perkat hang tu ru kat no ka jing khia ka jing ban habi dei bat kan ni ka benta te katahi ka jing sempang ka bang lesi kasora ka de gawe ka ban happen Ko balay keren mana? ka kongtong mentaka kongtong ru kan samat Ki babon terus decision puri kasim lagi zaman paunu. Pagi beri zaman sim kia beri tourism mon ban sumar lagi Jakarta. Hendai wis medis mi yang ka poi pia. To mentang in poi no hiwa mo ba ani kenya man lu ning keren ki jebo. In poi be. Ha? Ada kelas. Hiwa ni poi di hiwa. Ada hiwa 4 poi di. Hiji sang hiwa adalah aku teh. Sang hiwa. 10 minutes sudah. Thank you wa kan syong hiwa ni mo man syong mata kan syong hiwa ni mo ta kan thank you wa no ta pa yan conclusion ya mo to ta apa ni apa ide bigi wa mo kasorkaru ko na ba jong benta ada konsil ko don jong benta mo ti ko ngi ba kila ni kasorkar kala don ni ka am ka Meghalaya protection of Kashmir areas act na spark na ko mo lani Meghalaya state water policy in 2019 mo kiniru kiran ki policy repair habai de ban sumar ki wa ki lom ki wa ki mo ki telong mo ki terter tang te kuma fide wen yung sing chok patong kra hato kani ka jingle yung sokar ban keri ki wa ka wa kra na ga jarnar ban yadai kata ka jebo Baka igi people kana yo kra baka ni jine spam ta hado kala don mo ko jing ye pair ka yarap habidi gi benta jong ko wa kiwa kra lesi lene kiwa am shapi bangan ong shishum ta lesi lene ngimla ban sumar buat ikiwa ru lesi kiwa an kondong ta ginang hut mo yong denam le balik te hre la ngimla mon sumar kita ru la kishnong di thang kim shim kya ta ru lesi kin sakalahi kum ko kra se ki man kondong bani bila juba ngiat be di kiwa ti shop peteng me kata habidi kiwa lesi ni iba ki district mission ki la pemi ya ka order ni kata ka hukum bam di ban break ki jibo jiban si wa mo hatu don mo jing trilang spek ba bat ka sokar habidi kota ka bentaru pila ban juba ban kita to tapi pi kapan kong kalong ba nadu ki riu rang ba ne riu ki bala khamno ta mo kadon ka jing ide ke bayajan ha habidi bat ka wa kra bat ki mo ni ka mau i mai
Silverine swear di mai bala thoi tu bang I am the river and the river is me ngang di kawa ba kawa di mga Kering mga. di kai ga bang ai kalong kata ka jing ya day but kawa but inong song snong hasor kam dong chu kata ka emotional connect ba kumno but kawa ngi im kam dong chu namar balai ngila care coach wan ki kenro ya kawa kapaar mentang ngila care sendan kajar ya kawa pila ban care ya kawa da kajar ya kajimu jumpa kadu buru bat kumno ben kia mentah fikir da kajar nang mut kan yut kampoi sa kawa pek kawa amkra mentah wat dala care kajar kaju mentah kum gani ka senjam ba ka sarkar ka shimo ka care coach ya gini wa ong ban pikir coach ban le umno ban ya da ya kawa na kajing bread jo penyut pinang mut dak badan dak tu kajar kata kajing bread kan sange kata kajing blin ban bread kan yut kan sange ladang umyo bread hang tu dikin bread dak we teka tamu dah bakut lat kata ka lat ka bangi kwa ban penduk pendam ya kajing blin ban bread ni simpat la ban penduk ya ka ni suara tang ka kajing jing ya ki ban bread sawa Henry wat la kata anda piong kumno ru wat mental mensengi du nagi pek kom sepi ka om kra ade gani ka banga ka ba la pau sai bang ngila kut lat ngimdon lat chu pi the so dagi pau kro kat ba pi kwa ban the Entah macam. pek menta kan chu kren mo siam menta kwa mchna ta riba front hang te pa wam kra up ngakwa bakan dep nomor beli ngajero ya kata kajing vision ko jung kumbai ui pataya kumbai Singapore ngi bala imba ka wam kra ngitip kumno pia pon so shay baya ka wam kra ngila chuk ngila ksi da ka jingte lan klem sut nyo ya ka an keleng so dong ka wam kra mdei ka batut lan ka wam kra mta ka taku na baro kiliang Lebron kini. te pinang mut haki pork ngi kum kani ka jing kala ka jing sun peneng lada ka don ka jing slei tang shan ngila ju iteng kumno ka te ka second ground kala julang kung ka swimming pool kala slide ang naka wala hapo stadium ru ti natray ka iba hap song tu hang ni kalong ba habai dei bat ka jikte la kam nya ka jing bread yung kanyut ki an ki kendon ka karo komputer kam ya ka kadang dei ka badang ko ha ka ba hap ong ya ka jingting ya ka an hi ha upai ba kam padan din daw ka jing le lai lan ka jong ki panchu bread pathar kat bamon kadang yai beteng sa ka wei ka ba nga song tu ang ne pat kalong ba ki kendon badon kam bandon ya ki yeng kam tam ki badon hapo rudwa Sepuluh yang kalah ni. kalong kepala ko lupa hi de nak daw ni i kumbang i wa ka jenglong jengman menta kalong kum ni Tahu mana? Itu mga ngalai kali pi kung wei nong song snong buat la song huru kramo. Ngarang di wei nong song snong kiba ngaim hang te harut nong song kra. Buat wa. Ni he ni sang ni kena ang tu mo. Ya tu ki por 70s haru ki 80s si kumus ong no ngawai kum kena ngalang ya sat jan ni sat kali ni sat e tu wa. Nang long ban yo mo mata tam long shu. To. Ka di ji yu jong pi ba ka bangi ni yu i ru mata ka i ba ja ni jong ki ma mo kala pen susi siya ni pada ye di buang kra. To. Ka banta ka ba sniu e pa de. Habdi bi wa. Ka jingli ka so ba jeng ki brio jeng ki pat ba le sing lang no shikilum ki wa kai wajah pani ka basusi e mdei tang ka bas ka wanra ru ka jing masaw kata kalong ba ka jing pat i bilor ba ka jing bread bilor ha ki ba ku ki so pi ka ni ngai si sang i tang ka wan aji ma i pi nga ni ginu ki balik ka shi ba le si ki kum ngam ki wa mo wa bilor wa mte la jujia te balik ke pelong ya ki ba balik ka kin bread pat si ki ba bili bilor benda penpat ban ki wa balik ke pelong kum tu mo ki kai ka naw pi hang ni ka wei chwa ka bang ni hapan ka do kalong ladang ila ai lat ya ki pa bakin wan banya le small pa banya ba me di banya bam khana banya le ye ni hapan so to shai nang kong e ka jing ko ka wan nang lang ba ka ai baka sinong ka thao kam siblala am pentri kam lada pila ai lat ni pa ba lada pi krong bai parking lada pi krong bai bam ti ka habai pek bat ka kuy Subaru ka jing bat ka don bat ka jing penbiang ru ya kata ka caka ha ka bagi pa ba
ada bam dia di bakin bread ya gini dia bendon ngambil kan itu ipi mana kena ngawan sepo sobar perkajing wan dengan sobar lagi kajing ma ka bakrau ba bak sobar kan ma ka sobar kadai ke hadin ka dauki ladang idan kam penong kacaka ka pasungur ka baik tenat kadai ke sobar Yes, apa. tambah kajing tu cuma ta jumpa ba sya sobar nang ibam kana kala penlong ba hasnong mata pindah pe ki rengap ki tak ki jabo tu ba Jibo masuk. bat kading ko kalau ba mata nar nong ti syai bin berat kan yuk blam nora sesor marten kacaka the nyut hang ti kam dan kinle no kinaban tang se ki ap tangi kalior bakalior kan kit kawa kan kit kading sli kan kit ti ang ni ngiap ban sotu ba don ar benta kawai kolong ba kumbang ala ban rap nadu kong hi ba kawai management menta te hakut kisnong kin hapsim kia kabar kalong patru ki agi kendon baki don bala sotu ba sesien bagla de gajaka pai ba baki wan nakeleng la khamtam le ki ba wan menta na West Bengal ru menta ki wan ki boss na Assam le te man ka por be hi ya poi tika kendon kan habdon kumbakala bangala keren menedang sedang bala ka sikim kala take away ka video PE na man hakani tang na monta ba bread snapshot tapi Sikim. hasakim tang ba bread snapshot asuro kali ke syak pensange pasndia ke syak pa akhir tam To. Kata kare ke bapi ini. To, mentang ngamut pun pois dak mentang panai. Tik ni pun kono pango panai nomor bar ni kira rajrong. Singapore kan sa shui hito. Te kendia mau ngaku aban ong pum ni mau panai. Kemarin lani kata sokong sokun jingi mo kadi ke bau beli lah mo lima aban kuma pi pi mana mo baki gi bro jadi gi bau beli wa mo ini tengah tama ni ke kantin mo ke ba na ke Genesis mo ke ba ke tien mo ya pantran ke hanya long ba ku beli ula ai yu beli ke per adam mai tang ban ba tang ban di ban sumar ya ka kata kadi ke bentane tadi kuma kalong go pi menta kamdon kata mo kamdon te poi pa jul benta kasok kas was begon tangi ibu tu cik desa pertama u 70 adhikari masan shimti ngai tempat pon iola ai ko de be ban pun khu il di sengkin ban ai ko do ba awareness sebenarnya lai banai ke ai awareness ke ba ban nombre ke jebo ban nombre ba kumar nun tai lada hadin lai bai kin so ai penalty mo hatu kamla dai mo so rajingi ba kan pen kamang police force nomor ki polis hi berbor masuk ipi kidon be hasuro polis si mo kabung mo kala khia di tu jeki te nrai mdon pada ko gel tigala kabung mo lada le bum tarong so dong lada ka sarkar ka ai pat ka kenjang incentive le se kinum thak ban le ar shit kan yo ase ke thak kin ma kam de ke bata jungkin do ha to kam le mo so ka pan kam lang ki police force bai de ka suba ka suba pindape menta ka tourism department ka pakai Meghalaya police halor ke kendon Cispa R kan kala kila bu ya kan ya kendon ban dan guna apabila ni kini signboard menta keleng ki tourist destination kila bu ti kasulong ba kumne ba ni soto ba police ka department ni kadon da to ka bakrao hakar kom long kinpek tangi ka law and order ne kin be saya kan ka thong ti hang ni kadon kam kalong kajing trilang jong pek ba namar ka kum kajing bu iti kendon kalong ba gino ki bala ban warra ki saki sebut ki babiang ada lap ki beri ki bawan bread pathar kila report cek ke police department maka police department kata sim ka action ka fine ke balong sanajar eto kuma pion mentane pion ko sikim tama na bobre sakso hapan hiaru bri kali hapan tamba ka fine mentaro ko jimu ko jonga mo ki pulet badon suro spot fine kumjuro ko ka incentive bagi di bang ti hatu man peke kami kan pek kum kidan kisnong mo for example kum ka umpling di kisnong ak ba ya kino ki kisnong la ne kiweiru ki bala ban identify kita ki beri bala bread kadang ka kusna mam ta ka jongki na ka ba jong ko to ka fine ka bagi sim te kum jo habai de bat kani kadai ban don hi nga kata ka kenja incentive ha ka bagi pa kila ban ya yarap lem ya ka la kadai ka police department ne la kadai ki torbasnong ne la kadai ki municipal area ne kum ka municipal Shillong municipal board ya kata mo kala dai ban ai kum kata ki
Kusnam so to say ki pajba mo haga bagi pajba ru kila punya don betalem banyo ban kentiu kam tam kene kam persyang ban banyo Nanti betel kam individual individual Mungkin. ti tamba kai ba banga kai ga banga snotu pat kalong ba hi namar bakan kini gi borong ni hab ya kat muka ai but pun sin hi pajba mukwa banyak don benta Banyak tengku. banyak takku lane banong ban korbar bat ka ai Banyak korban. Ini banyak ni Ah. Korang boleh lakukan. kikwa big bad kadi ka jingba klik jong dan basnong kadi ka jingba klik jong police department lani ka jingba klik jong ba manik Ini jom sok. Ini jom sok. Kau jom sok. oh ti kumba ngalap mun ta pet mo pat ba kilap kan yuk niat kiong sobha wat pau kurteng jong ah Kumta. wat pau sobha le ye sa ba nik ta ba wat pau kurteng da ka ba buro mi ki asong tho balai ba kim kwa asong tho e kata pi kat ba ngi dang don kum kata ne lada ki perkat be dei tang ba nik hiu bala ban korbari kene kam minum lah Minum posisi. Tahu ba ni? Di nga kuma na kalian jom pi habe di bangin pun kot asal mana mau ko ba ya. Di show ngalai ko blei pi. Pi don ni ban kentu yu pai ba an ko por se si kan ya kan tien so hin pun kot no. ka jing tu jong ai kalong tu nya phai bing biang sa jing long ton rai pa ka jong ni ban i ya ne gani kari om tang tak tien ri dagi kam hatu bali umla se ban mi na man kisnong tang we usin rang ne ta kon samla ka jong ni man sim mi kani kalong ko dan jing e yu balai ni ban ap balai u ba ni un hap le chat su jawai ne so sorong kam ne un hap ban le shakini ki than ki ba pher ma korwat ne sono ham thiu ki don hi ki kon samla jong ki bala ban sim mi kani ki ba kli namar ka jing ye ya kari ka jong pi ka pau do ka kam om da ka pi tak ba pi ri khasi ka no noru Kamu ke jingkan lahi kamde siman. Ka barmana jingkan lahi kamde ke sorkar tang ke sorkar. Ka bomut unong sing pat usong pa nyu do man Ui pu unong sing. we pi pina pe kane ka kintian banga tho ang ni bun ki ong ya balai pin tho awar meghalaya our pride balai bi tho my meghalaya my pride Nampan padang masim tong. namar ba ka e banga song thu kalong lada pin pat la ban i kum ka jonga ya ka rila jong bat pi i kum ka jongi kampoi sono kan habdon kata ka jing i ka papis ngo i dala de simet tapi namar baru ni don kata ka ngi tengi tu mono bersdang lada ngade ngasdang banga mana ka snong lada don we ngasdang banga tiang ta kala asdang ka jing ko Ter. nyebut tetep Kembolong man ki dong man ki snong lada don ta tapi ka jing kala awan kabar kalong ba ngi hab ban pet kat kum ka juk ka bangiya ta kamde ko por ndan thai kum to kum kalong mata ka jing kala kawan kini ka kar kom bam kom im ka jungi kala tingi hab ban champang ru kum nu ngin te la kam ya kani ka jing e ka bami lang bagi jet pi pa pher kinit di pa pher ka balai ka badon kam kalong ka sorkar kala ban le tang hadu iwe bentah na kaleng jong ka sorkar kan hab ban kuntu bat ai ya kata ka seng syaki pa bakin kentori kani ka kamra om ban ong baka kapha baki pagba jadi benyo haka baking tray shit ram ya kani ka kam baka sorkar kan num ai syaki kadon kam ban collaborate lang haba collaborate pinapan ai incentive pinapan ban penbiang gi financial resources pinapan penbiang gi infrastructure ka sorkar ko ba orang matai ba kung ipai kala sim gini sistem mo ngi kino sar kay kala mo pli ki sar ki khud ki process ngi hen kat ba kina sar ki break ni nang bon to wani kata de ga daw ba dok san du je sa ba to nga try kala biang ka tu panik nai pinang pa ni siya no so pangin niya ay kubli no epi na try kala biang hi namar ba habakud hoy nga kermen da kay lembang ni ka program ko jungi lesi kan ketik jumut mo ya kinong pek bat kin pakat hatu kay kata kanong rem ri ka jungi habi day kamtam la ngi e kamut ngi e kini ka habang iong kam may mariang ka jungi kat nong ngi e may la jong bat kat nong ngi e kini ka may mariang la jong la ngi e may la jong habang ngila pan IT la ka jingim tengah try kini ka mariang jungi ngi haben e dah kata kanong rem hi mo ti kabawai ngan ong baik tangkat ni ba lada iwe pe iwe kon samla jong kene ka ri ka jungi la pi de na kanu dong ka than ka snong ka tha lada pil sim ya ka jing ba klik tang dam tai tu idong la jong ka jing kala kala sedang tang bal kat ba kum kata ka jing champang kan numpat wan ngila nang poi sedu tau put ba
kan poi kata kapor ba lesing ni hari la jong hingin poi haga kep ko bang nginum don la sudah kumoi pat banong ban dang pun ke embiang sa sien pat ya gini ki lom ki wa ki dot ki klau ki batap ki jongi ki kan ka jingjar ngam jong kan ka ri ka jongi kan dom dan chu Di kubri bon ba Nicholas Carl nami yaga por jopi ka long posto ni obani kren pi ngek ba kan ni ji kren juni kan I'm seeing komen jo jadi ba kisamla baki tu sim bertalim kan ke kamu tu bre unang kui pi ni ai teng ni kam kubri bon play pi ba pun ba fresh one